Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Hagi Khubor kimat-kimat ngepan dash Khubor na Kylleng ki benta jong Jylla. Ka surok ba National Highway 6 wat la ka di surok ka ba Kongsan ka ba penyaso bat ki wei pat ki Jylla hakat haj te la mi. Hendai ka dei pat ka surok ka bala sha ishra khamtam na du lum shnong shadu rata chera Malidor East Jante Hills District. Kani ka surok ba ka long ka surok ka ba sniu shaba palat upun bat dap dikit hliu ki sar ha shilen ter jongka. Nailur kata ki jingking kilator bat paulut kinar bat dap da ka Namar ka jing sniu jong ka surok kalawan ra ya ka jing sa akut ki kali haki babun ki jaka kabala shimru ya ka por banyan. Ka hinyau tribute council ning ba education cell sengkmi kala keno ba vice chancellor ka school ba North Eastern Hill University u professor Prabha Shankar Shukla lakput kala ye ki samla puli university ki bari jong ka batch 8000 hadu 8000 saw tang namar ka jing ki banyo ya ka hong. Ya kini ka jing kaput Kylleng jong vice chancellor ki samla puli lalap ha kini ki examen ka barang shudam ha ka ba ki don ki samla puli ki bayo mark 90% la penyahap lang ki bar ki khna ki bayo hadu 100% da ka ba penyahap lang ha ka jo ka grade kata ka grade C ka kunhu nong tu klalet ban kendang ya artili ki dukan marbam bat ka wei pa ka dukan studio bala tip kum ka moonlight studio da ka ba shpin prai ki tiar kitar nambar ba kim yo ban rong tu AA light na ka te ka dukan marbam bat la yo ban rong kat tu kat ni ki pisa bat ki marbam Uba polling do Menteri ke Sarkar Jylla bakmi ya ketanat social welfare haga khnai trik Nailur aza apusau loong ba ka jingshim ra jong ka Sarkar Jylla banthung ya ke MP barim jong ka tura ka agatha ki sangma kum ka chairperson bathmai jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights kalong hadin bala bisha sani bha bar ka deiru hadin ka jingkentai jong ki weipan ki bala sha jit ban shimti ya ka ni ka kam Uba polling do Menteri ke Sarkar Jylla bakmi ya ketanat social welfare ula lum jingalang ya ki nongkit kam shnong jong gishpotri ki dor bar shnong ki bahap hapok ko West Shillong constituency ula kular ban shim ya kilat kilenti banyakun bersha ya jing jelai jong drugs Shushu uba pol lai thu ba ki nongkit kam shnong la ajing mod ru hau ha ka bayadai bat ka jing pentri kam ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act asa khan riu ka bayadai ba ka jing shim kerteng ya ki nong shong shnong ba ka jing thau ya ki Village Defence Party Mentapan ya phash Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Ka BJP kala pelat ya ka thup ka baar jong ki kertong ki banyak kun hak election assembly ha Haryana ka banlong ha ka santri Orissa bat hak ni ka thup ka baar ki dan arpwingot ki kertong. Hadu menta ka BJP kala penbena prapu prangot ki kertong na ki khandai pauti ki constituency. Ki officer jong ka railway harengkat ki bor pahara kala di jurib ya kelenti rel ka badan hajan Ajmer Rajasthan hadin ba kirunar kala thmu snio ban pen kala khongpong ya karel da ka ba penyang kenro na ka bilan hagani ka jingre jurib kilalap ba kani kamde ka kam bale tang do wei brio ndre ki don ka kunhun ba dang tokit benya ba lap ik berhenti Diki hajan ki doktor na Kylleng ka Jylla West Bengal kilatur Sha Swastha Bhavan kabri ke headquarter jong ka tanat ka kwat ka khia ban pinpau ya ka jing persha ka jong ki hador ka jing sha bat board ba ka jing sha penyam jong ka doktor khna ha RG Kar Medical College and Hospital ha Kolkata ha kani ka jing khi ka bamenta amtang ki doktor reki nurse na Kylleng ki hospital ruk lawan menisnok tilang Kadawa bade ban suspend your health secretary kumju ru your director of health services but your director ka medical education Ki bor sarkar jong ka Manipur kla penjari da ka curfew ha Kilaitri ki district jong ka Manipur kata ha Imphal East, Imphal West pat ha Thoba district. Hadian baklami ka jingkan at ka bajur ha kini Kilaitri district ha ka bari ki spangut ki khna school kila tur secretariat ba kumju ru Sharaj Bhavan. Kla dawa babarok ki MLA jong ka Manipur ki deban resign no. Hadu arpinyangut ki kertong kila wen kerteng no yaladi na ka election assembly ka banlong ha ka arpsantri Nailur ha Jammu and Kashmir bat barok ki kertong ki banyakun ha ki arpulutli constituency menta ki don arspa live kundangun ka election ha Jammu and Kashmir kan sedang naduk ka khatpratri Nailur ka kala ka baar kan long ha ka arpsantri Nailur bat ka kala ka balai pat kan sedang ha ka shitari Orissa ka jingyaw ki vote kan long ha ka pratri Orissa menta pa nya phash Khubor na Kylleng ki ri ka Pyrthei Ka Bangladesh kedon jingtmu ban pha manlau snem kumba 8,000 ngot ki poiwir Rohingya sha United States of America. Bar hakish posnem ka buot hong bakindon kumba 4 ngot ki Rohingya ki ban poi sha US. Kumba kalong menta ka sarkar bashipor jong kari Bangladesh kala pentip bakala jit 8,000 sanspa ngun. Bar ka jingpen kre i kot kisla ki jongki kirangya shakmat. Hausnem 8,000 apula za apusau ki don hadu inyaw hajar aspa apula ngot ki briu ki bala penyab yaladi hari Nepal.
Kani kalong kat kum ka jingken mala ai dak tanat bulit jong kanipal. Kat kum kani ka jingken ka peni bagi dan kumba arpangot ha ka shisngi ki ba penyap yala de bat kambun ki di ki nongram ki kena skul ki long kemi ki ba shong yen bat ki samla ki bem dan kam dan jam. Kanipal kawan ha kadan ka ba nyau ha ka Pyrthei ha ka jingdon jong ki bri ki ba penyap yala de. U Menteri Rambado ka Australia, u Anthony Albanese lapen benar baka sarkar Australia, kalapen kere yaki ain man kangno iki kena benankam yaki social media. Ka sarkar kalapen kere iki ain man bu renti iki snem na ka benta ki kena benankam yaki social media. Ki babun kinong mi khmat kila ajingmun ban aila nadu ki ba khan rup snem shini. Sa phongwat kinong Palestine kila yap ban rup phongwat kila mensaw ha ka jing terbom ka Israel ha ka ying shadara ka basa ki petwir ha khan Yunis ka badan ha ki than chati jong ka Gaza Strip. Ka Israel kala kam ba kani ka jing pemthei bom jong ka kari namar ba ki don yalam ka Hamas ki bari tengan ha ka te ka ying shadara. Kandan ka jingatainya ha pada ukurtong Presiden ke Republican Donald Trump ke kertong Presiden jong ka Demokrat ke Kamala Harris berkin say yala ki jong kinia berkimat terikam ki jongki ada ki syak jid ya ke kam Presiden ha ke election ke bansalong hau nai wing mentau senam. Begitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentau ski. Kublai.